khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Nongpoh, haba leit jngoh sha kawei na ki shnong jong ka Nongbah constituency, kaba don ha ki thaiñ Umden, ka Bleishah, u la pynpaw ïa ka jingangnud bad u don ïa ka jingthrang ban ïoh ai jingïarap sha baroh 126 tylli ki shnong kiba don hapoh ka constituency, katba dap ei na ka skim MLA, wat la um lah ban ïarap bun kumba ki donkam. Hynrei na ka liang ka jong u, un ïai wad ban thaw ïa ki lad ki lynti ban wanrah ïa ka roi ka par bad ka jingdonkam jong ki paidbah baroh. Ha kane ka jingleit jngoh ïa katei ka shnong, na ka liang u MLA bad MDC, haba ki ïohi ïa ka jingdona jong ka shnong, khamtam ïa ka ïing dorbar kaba la jot rathai, na ka liang u MDC u la kular ban ai jingïarap syndon da ki tin bad ruh ban ïa pynbeit ryngkat bad u MLA na ka bynta ban pynbha ban maramot ïa katei ka ïing dorbar jong ka shnong kaba la jot. Halor kane ka bynta, na ka liang jong kine ki nongmihkhmat, ki la kyntu ïa ki nongshong shnong bad ki paidbah ka constituency ba kin ai ka jingïatreilang khnang ba yn nang shuh shuh ban wanrah ïa shibun ki kam pynroi na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah. Ha kane ka sngi, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem, u la aiti ruh ïa ka work order kaba la mang pisa lyngba ka skim SRWP sha ki nongïalam shnong ka Bleishah na ka bynta ban pyntrei ïa ka retaining wall lane ka jingkynroh hapoh ka shnong. Ha jingshisha, lada ngi don da kawei ka ïing kham bha, ka mut ka kham shong nia shong kun ka jingpdiang burom. Hynrei ngi na ka shnong ngi long kiba duna, ki bym don ki lad ki lynti ban pan jingïarap na kiwei kiwei ki liang ban ïoh ïa kane ka dorbar hall. Te nga tharai ba phin ym sngewbha ei, wat la ngi pdiang burom ïa phi ha kum kine ïing ruh, namar ka dei hi ka bynta ka kamram jong nga jong phi ba ngin hap ïaid ïa kata ka lynti, lada kynduh ïa u shah ruh ngin hap tur, lada kynduh ïa ka ksiar ka rpa ruh ngin hap tur. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Ban sngew lane ban ïohi da la ka jong ki khmat kiba ma phi kum ka shnong ïakynduh. Ki secretary shnong kiba don lang ha kane ka por, la dep ban ai ruh ka jingkren, i la mait phang, i la pyni ïa kaei kaba kum ka shnong phi ïaid lynti ha ki kam shnong ki kam thaw ki jong phi. Jong u Covid-19, ngi ïoh ban ïakynduh biang kumne. Baroh la ïa tieng ïa u snem ba la dep por ba la ka khlam coronavirus. Te hynrei mynta suki suki na ka liang ka sorkar ka sdang ban pynsynjur ïa ka jingpyrkhing. Te la ïoh lad ïa ba jila. Na ka liang jong nga ba la kham slem hi ba mut jila hangne. Sa tieng, sa tieng, sa tieng, sa tieng namar ïoh ngi ngi hi bang daw de jong ka khlam. Ma hangtu por de ding jila hi ba ïoh kwah bi jila ba phi cha phi ba la ta long tu por. Snem ba la dep te la ïa khang shnong de. Khang da district, khang da hiding. I ba lei kerleng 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 ba lei pynsngewthuh hangtu por. To ïa ding mas, to ïa shong ha jing, wat ïa mut, wat ïa khlur re. Bun ki shnong sdang ïa tu ka sngi ba ngi ïaid na Nongpoh, mo ngi lei lang. Sdang la Chkoikuna, ter di border, border, Chkoikuna, poi sha Umjong, poi sha Ampriling, sha Markang, sha Khulia, poi sha Rong Saheb, sha Khuswai, sha Rong Beta, na tu bak ku ha, mut ha Injal A, Injal B, sha Krok, ha Um. Hi jala hi, pynsngew pynsngew hi, la khana phi por ti persen. Dah lo. Haba khana phi ti persen, dah sngewbha. Te bad kane ka jingwan mynta ka sngi ruh, la shisha, na ka ngi la dei ban wan kham mynshuwa, kumba ong phi ba ka don ka jingwit ka khlam, na ka liang ka dorbar shnong ruh, la wan ban pynkynmaw, bad nga la ong ïa ki rangbah. Ban wan aiti ïa ka work order ngi lah ban aiti ha office ruh. Lah ban aiti ha office tang ba ngi kwah ban wan kumne haba shit, haba shai, haba ïatip lang kumne. Dei lor kumba ïatip lang, ha kajuh ka por ban ïoh ban wan da lade, ban ïoh ban tip, ban sngewthuh ïa ka jingdonkam, ïa ka jingeh, ban kumta te. Te nga ka jingkwah ban wan ha shnong jong phi ym tang ba ngin wan aiti ïa ka work order. Kata dei kawei ka ban shai. Ka work order ka don ngin aiti ïa phi mynta ka sngi, na ka bynta ka jingdonkam ka kum bad ka shnong ka balang ka ïakren. Hynrei lada ym don ki aiti work order ruh na ka por sha ka por, haba ki don ki program ngi ju wan. Na ka por sha ka por ngi ju leit tur ha ki shnong ki thaw, na ka bynta ban ïoh ban ïakynduh, ban sngewthuh ïa ka jingeh jong ki paidbah nongshong shnong. La ka dei ka shnong kaba heh, la ka dei ka shnong kaba khyndon, ha i ki er ngi wan beit na ka bynta ban ïoh ban ïakynduh. Nga kynmaw ha u snem 2019, 12 imat ba wan lang ba ma heh ani imat 12 shuwa ka election 13 imat ba u lai ni. Ba ngi dang ïa shong ha kane ngi ju ïa ka jaka. Ba hadien jong ka tu ruh ha shuwa jong election ba ngi thied ngi la ïoh lad ban wan ba ngi kynduh hangne ki nongshong shnong. Bad ka mynta ka jingwan ka jong ngi ruh ka dei na ka bynta ban sngewthuh ïa ki jingeh ki jong phi, ban sngewthuh ïa ki jingdonkam ki jong phi. Kata ka dei kaba ngi wan hangne nongshong shnong baroh ki khot ki ïa ngi. Balei ngi da pynlait por khnang ban ïa wan ban ïuh kjat ha shnong jong phi, ban ïa sngewthuh ïa ki jingeh. Namar sngewbha phi ba la khana ïa ki mat ba long jingdorbar ïa kumta, ïa ki kumta repair la ban kam ban kumta ter ter. Suki suki. Te ka jingwan rah ïa ka suloi artang ka jingïaseng ka la myntoi. Nalor ka jong u order ka pukai ka jingdorbar la ba i MDC u dang burom jong ngi la pynsngew kumtu ban ïoh ban ïarap na ka bynta ka jingdonkam.